Ka jingtemu jong sarkar banbu ya ki bos Meghalaya Transport Corporation ya ki balapan mang ban pensuk na kamenta ki kena school hasor shalong ha ka ban lejbu school bat shaw school ya ki kena kanang ban laj na ka dhengkali Henry ki kimi ki pa jong ki kena school ki bapha ya lagi khon dagi ki bos MTC ki la keno bat kim sham long ki bai jing mentoy ya ki pajba penban ki long ki nong khnyot ben ya ki kimi ki pa kham tam ya ki long yeng ki beduna ha ka yo ka kot Namar ka jingshim dorem jong katna transport kabalong hadu khatlai hajar nyos pa sanho tengka sisnam yethu kilong kemi bedon khun bapha school shakevi school kabadana nyo mer shalong haba keren sikilat pathai khobor hadin ka jingwan pan jingshai jong gite gikmi gikpa jong khana school na u managing director transport Kakong Sony Karjana kalai thu bauteu officer ukran kelany dak babu jingkeli penban babale kiwan ujor habaki we kikmi kikpa kimsyam lawan bu keno jing ujor dak bawla benrap ruba on hab hi ban pen kiudor namar ka umpanyang gal rem lupa yethu ketik long kemi Kakong Sony Karjana kalai thu bagadon khun bapha school sha KV school Nyumer bat ka bos ka bami na lengka kalej bu school sik dikithany hagador ka barem nadu snam arjar ar ka bai bos kalong nyojar sanspa sisnam uwe ukhna Bad house nem arjar arpulai ke kiu shipau hajar saus pa san po tingka. Kat ba mentau nem pat kata house nem arjar arpsau ke kiu kunsan hadu kat lai hajar nyos pa san po tingka kat taru ke skul om syam pat lapli hadu mentah. Jingkisha nak kebenta ka by school bus jam ke MTC. Nya dalang kini kime ba kikun ru ki bengi pha school lam sipo school ko KV Porcelong. Te bengi jipenen kam ngi pha e kikun limba jam ke school bus MTC. Ti habangi ya phai sha ka bai dei ba ka jingkiu kensan jong ka bai school bus tingi so thu ba bon hi kikmik pa ke bai ot phang ka bai school bus tang ba mdan nong ya lam mdan nong ya kren man ba ka jinglong khasi jongi ka khamduna bangin ya long tali ti si henry menta ka singi kalong bai ba kla ta shi shai ka pla jongi ka duk besok ba ka tu kat ni mentangi syukhat ker ke ni dan tang kan ningut henry kidan blayawan nang mene ta ba klai ker ki lan ngale ti da kan ni ka benta ka ba Minta kasih kuan yang iwan banyak keren yang director, managing director jongka MTC hang ni Shillong baki al nombri. Ti hakabaya keren baki ni suku bai ong balai ba sengiwan nak bangi penpau ke jeng sokya mo ngi ai ba ke jeng tho hai. Ti hadin ke jeng keren iong ajeng tho ngi ajeng tho bangi penpau ke jeng sokya nama ba ka kiu kensan ke bai school bus. Ke bai school bus ni ngi sa na lai mer ngi pha ya ki khon sha nyau mer. Tiga bai school bus dangi thu ni man ka snam ngi thu sha tang ki snam nadu snam arhajar arpu ar ka bai school bus ka dei nyau hajar san spa kata ka dei tang san kilometer na po lai mer sha nyau mer di nang ta shu ha ka snam arhajar arpu ar ka dei nyau hajar san spa haus nam arhajar arpu lai ka dei shi phau hajar sau spa san phau bat haus nam arhajar arpu sau menta kala kiu kensan sha ka khat lai hajar nyau spa san phau Bat katukat ni kat kum ka jing penpau jongi ha khamat jing director mene kolong ba ka ba pelingo yang ikum kimik paru kolong ba ha ka pratri jung bana Januari kidan katukat ni kimik pa ki bla dapat renew ya kat boss siapo ISBT sethi siapo office jung MTC ti ha dian mikila renew ha ka pratri jung Januari kidang yo ya kador ka barim ka ba sipo hajar saus pa san phau kata kadang dei ke jong snam arjar pulai Tigat batang hadin stayo nak mentau ni ujuk yu senam arjar pusau kala penkela nok kedor pakla dei nok syaka sipo hajar asyaka khatlai hajar nyos pa san phau tiga bapeling ngo susu yani kumki kemegi pa ka bangi keren syapang kani ka by school bus kalong ka bagajing penkiu kensan ka bomsong nong rim namar ha ka bai dei mangi ki baya trei bela basya trei bela beria namar nia pha ya ke school ki khon Syaka Central School namar bahang te ka by school ru kadang khamduna le singala ban ong tang kumban riwajar subnai kana blong arhajar supporter tila dengi pha ek school private lana nang khamram rei namar ba le singala ban ong la da kabiang ka school government ha keleng ke jaka tingi la komisi nang kendong ila ban pas kendong ne berot minta cepat tak ki kame be sosor nama ka school ka biang ti henry ka bakta prengi minta kolong ba ka by school ka duna ka ba ka by school bus ka kiu se bapalan Teh kabayan ujor pada yang dapat nalor kata ambil tang kata kaba kani kador khatlai hajar news pak san khoru im ngatrai nak department jong ki klempet kat kum ka kilometer namar kani ka di kilomnya baro ki barung ki ba kiu ka bus ki kena skuli ba kiu bus nadu nak renca na maulai le sing na pi kani ka ju kador khatlai hajar news pak san khau di kat mangi na lai meru ni hab ai kador khatlai hajar news pak san khau pada ka di kador ba mentau snam
tikat bang iwan ni kerani yai director menai yang baik balai pi wan ot tang mapi tinggi ngong ngi dan ki khon hayeng ke masangot sangot ki dan ki balai ngot sangot ki bapha nak kajuk ke skul ha kajuk hi ke bos te kelak tak jur kelak poi si tenglak ne silak duna kan poi lada kadai kene kador khat lai janyo sebab san phau ti kelak khia bahasa ti ong ba kani kadai ke jingi keran daka bot ngam tip kala dan shisha kata ke jing keran ne em henrai kata kadai karai kat bang ni dai keli sethi sepo MTC ki ong ba kani kelak dai ke ba balak ti kena balak ti ka bai school bus ti ke bangim su thu shu kan namar ba padangi pek ya ke jing thu jong ko government hakini ki mention snam kum haki kum ki ke jing keran ki assembly mention snam ngasngo be ki ong ba ka government hi kan persang kat bala ban penduna ya ki private vehicle khnang ban lek ta ya ka traffic ndai mental ada ka jing penhe jong ko school bus kalong kum ni kanang ai la thu pedai upai ba bo sai la ka jong ka da ka private bus tekan kala ni ki private vehicle bakin ya bagni bo school ki kon tin nalo ka taru ni penpa wi jing sokya ni kalong baik ba ida terpat nak liang jong ka sarkale dengan terpat nak liang jong department kan bishar benia pha ka bai dai bakan ni namarngi ni suthu bakal akta shisha kat sebab hai upai ba usyam betan jing jenja tak jing syalu ke sudah namar kan ni la penpa ba kala salute ka plajong ki baret baria ki babelaret belaria ni mene bagi directly ong baik ba undan bawan ujor namar le se ki berang bon hi mentau senam kim patip ya kanika jingten thamai kanika dor namar dang tang katu kan ingut ki balawan pen thamai ka kat bos apo MTC MT kidang lap tang katu kan ingut dan hakata ka hakani ka joy ko ngalap ba kala kata sisai ka ya ka pisa di jong hidup pisuk de nakata miwan panekran ni ya director mentakasni di hakapai dai bakan ngi kerpat bat mentakas ngi hing kerpat iki tu ki keme ki pa ki badan ki khon ki bapha school hang te pok ki vi hi di ngi kerpat ba da ka jinga dan lang kat ngut ho ngi de ki khon ki ba ki keme ki bangi dan khon arngot laingot sangot ki dan ki men ki para ki bepa aku jo school di kala khia shisha di ngi kerpat ki keme ki pa ki badan ni ki jong ki khon ba da ka jing sim khialam na ka ki khon jong pi namar ba ina bandong ya ka history ka baladep in ken ka de history henrei ka kamram jong ikum ki pat ba hi ni dei ban shim ya ka responsibility la ne ka duty ka kamram jong ikum ki ri pat ba hi bangin ya kran ya ka bamenta ba de ka ban sawan namar ba la da ka ki shi ki kum ne man ka snam tang snam arajar ahusan kan sapoi ka bai school bus cheki khat reu khat nyo hajar shi snam ti na kata kan kan kata ba kum bai ong director men ne bai ong bakala kiu ba ka bai petrol ru man ka banai man ka snam ka kiu ti hadu kat no tak bai petrol ngi ru ngi pendan kam bai petrol man ka sni ndai ka kiu shi ya tingka kam dai ba ka kiu ti ki hajar ti kan ni kada kata shi shai kata ing kerpar ret ahmad jong pi ba ki kimi ki pa ki badan ki khon ki ba paskal pok ki visno ba tangi tenhon barit jong ngi dan kum ni ngi kerpa ba ka ar pusan terik kapor kan long kumba khatui beje la bian dai khatui beje men step in wan no hang tai hapo kamadan hapo ngin pelong jing meeting barin bangin ya pelong meeting lang mengi discuss lang habai dai bakani ha kapor khatui beje men step hamadan umlingka halai mia lalu ha ka arpusan terik mentau benai kini mentau tayau kan ha ka arpusan terik mentau benai te kata ka jing kerpat rit nak liang jongi pai dan lang hang ni ti ki ngan ongi pi ki chibon ma ki jing e la dengi lap bikini ki school bus teng ki school bus teng ngan ongi pi ki klung ki ba san snam ru snam ngila siu da kador ka ba capacity kada ki pho hajar ti henre ki klung ki ba san snam ru snam nong pi kan hab yakni seat kamlong kum capacity kin hab yakni seat klung banyo snam ki hab yakni seat bar ki khna ki bala he kata ka de bengi julap berbor ka jing thap thnyan ru kadon ti henre ngi li bala yakio shate shalas shalai mer sau mer ter bon kim ju khamyo jaka shong shu ki khon te ha ka jing sha ka kum ka dor ngi se tingi se be one seat doi ka seat nam ta woi khna henrei kat ba ka jing lap ka jungi kalong ba ki khon hi dalawan jan me ki complain bangi hab ya kani seat laingot ha ka woi ka seat nam shong saung he ka seat bon si hi laingot hi ka woi ka seat nalo kata par ka jing khia jong ka plakat ka jong ki bet tiffin bag but I mean ba ka tiffin nang ta bat water bottle ka jing khia si kot berban kata kala pensam sta mi ki klung ki ba kamtang ki ba nyos nam prasnam kata dengi julap berbor nama ki kon jong ki men jong ila pas kon tadi kisnam ketangi julap berbor ni kerpar kan yang department kan shum khia ne nakaliang jong hikatu kat nengot ki ala nakaliang jong government ru kan shum khia kan ni pentek bahag dai dai kan ni jong e jong khai